Kublai perlok hakane ka kenti ka pemerintahan wan rakyat pi kene kubor Prime Minister bathamai jong kari ka UK. Rishi Sunak lalong Prime Minister bathamai jong ka UK. Ula syajet berpen scam da usim ka UK usim Charles Balai menhin ka sngi ha Buckingham Palace London. Hadin bakal lestros kala inokam kum ka Prime Minister ha ka jingbom la bantek lakam nakatau jong ka economic crisis lane ka jingjencar ha ka yok ka kot bat ha ka khi ka pateng Sunak udai ubaningkong na India bat Hindu ubaningkong banlong Prime Minister ha UK. Hadin ba ujob nak ka Conservative Party leadership bat udai ubadang kena ubadang sau po Arsenal kan network jong bat ka lok jong kadai news pa lai po million pau lane praspa arplai million dollar kide kipa arspa arpuar ha ka jingrus pa ha UK. Hadin ba ula syakhot ban form ya ka sarkar da usim usunak ulawan pai syaka jaka ba udai ban lej keren ban keren ni ka bayade berkipan pa ha ka jingkren ka baningkong ju kum Prime Minister uloong bakari kedon ha ka economic crisis lane ha ka jing jenjar ayok kakot bat haka kahi kapateng bat ula ai kublai ya ka listros ula ya ro ya ka jing trish tom jongka wan ra ya ka jing kala warla dan kijing bakla ru ula ong ba undom theu ya kita kijing bakla paro ula ong ba kumba ula syajit kum Prime Minister ula ong ba un pen bahaya kari bat un sedang ban trekam no hakini kisnihi Rishi Sunak ula ong ru ba kajing experience juu kum finance minister hakapor pandemic lane COVID-19 ba kumno ulala banikun yikijing hakatu kapor ulong ba piloi yang hakatu kapor COVID ngalal elot panirap ikibreu ba iki business ulong ba kasorkar kaba uyalam kan om ha kipateng banwan hakikun ne hakikti ne hakikseu da kajing dapram ulong bangan pentel ya teli yakari om tang kiktin Andre dakakam uloong ru ngantre miet bat sngi na kabenta joki penpa kane ka sarkar country hog country bha bat kan kit kli ha barok kiliang